play a pi baro nga yang hang ne na ka health department ban ai jing ka ya pi shapang kum no ba pin tet bai ki ti jong pi nam pa na da ya pi na ki knyam jing pang kham tam e na ni knyam jing pang covid-19 te hakano ko puang dam kam man sai bai ki ti jong ni banin ko hadem ba jar ho sindria ne ba sur e mo ba an shwa bingin kita ya ka dor khmat jong ni balai hadien bingila wan na yaw na hat ne na kino ki jaka basal hadien bangi kita ikityar kital hayeng ne habar kung ki jing khang yeng ATM pan khana bat ki wei basan hadien bangi kita ikimrat ne ki jingri ban riu shwaban shed bat shwaban ba bahin yaw habangi wan na jinglek bar ne na pankhana bakra ha shwa bar hadien bangi sumar ya u ne ka nopang te hakane ka por ngan pen ep kumno ba pen sai bhai kikti na mar bon sien ha bangi sai kikti ke don ki jaka ki bangi kumklet ban sai bhai ki te ki kita ki jaka ki bangi juklet ban sai bhai kata kalom ha ki ne ki shimpra ha kan khap ju ki shimpra kti kaktik me kine ki khmot jong ka shimpriakti kine ki bang ni bon sien ni chukle ban sai te nan ta kadaw nga kwa ban pen I happy kunno bang in sai bhai ki kti jongi hakane ka por te nen kong nen sha e ngin hap ban pendai bha shwa ya ki kti jongi endang ila da pendai bhai ki kti jongi ngin shem ye pasabon ha ki kti jongi bang ngin kelan bhai ki hado bakan da sho sabon bha bakti kamon bakti kadia endang ila website la da ta hada sabon ngin sa site bhai kiti jomni ham tame ni slakti banin ko e endang ila site bhai slakti nanta ngin ya sa shadien jom ka slak jom kakti hadien bang la website ka dien jo kakti bro alyang ngin sa peteng khap lang ni kishimprakti ha baro at ni kikti ban ngin sai bha yak tu kiteng khap ki bang ni bon siang ni jukle enda la dab nang ta inside sai kakti kne baro alyang kikti kne enda ni la dab sai khoi bha yak ni kikti kne ngin sa sai ki ti shimprakti baro alyang da ka bapso yak ni shimprakti kad mon haka kadyang bat ka kadyang haka kamon endang la website bhai kini ki shimprakti yen sa site bharu ya kini ki khamut jom ki shimprakti baro alyang ta ka mot ka kti kadyang bat ka kti kamon endang la deb ban site yen sa site sai ki rendang kti endang la website bhai ki rendang kti jom ka kamon yen sa site sai ki rendang kti jom kadyang endara de sa bhai ka rendang kti ngin sa player bha da ka endang la player bha da ka baro at ni kti hado bakal ndon show sabab adien kata ngin sa nya ti jongi da ka towel ne na ka jan ka bukut ka bang don hadien endang ila da nya ha sabu ba insa pendan kam ni ti jongi ha kuno ki ta ki bang kwa pendan kam te nganget scam papila snau thu ek ka bang batai ba ngakarngat scam lu ba pinyai buat eka kenapa kan dia kemet tepat ke bakal ke bakia blai shibon